I Pa Ïeit Thrun Mylliem Ngap, iba shong ba sah ha ka shnong Bhoirymbong Lum Daikhla, iba dei i lok jong i Mei Ïeit Hunlang Mukhim, i la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka rta kaba 79 snem, ha ka 20 tarik u Rymphang 2021, ha ka por 12 baje shiteng synñia, ha ka ïing sah ka jong i. I Pa Ïeit Thrun Mylliem Ngap, bam kwai ha dwar U Blei, i dei ruh i dkhot iba shitrhem jong ka Balang Presbyterian Mawpun. Yn pynlong ïa ka jingleit on tep noh ïa ka met kaba dang sah ka jong i, ha ka 21 tarik u Rymphang 2021, ha u lum jingtep Balang Presbyterian Lum Daikhla, ha ka por 1 baje nohphai sngi. Kane ka long kum ka jingpyntip na ka liang kiba ha ïing kiba ha sem bad ki khun ki kti jong i Pa Ïeit Thrun Mylliem Ngap, bam kwai ha dwar U Blei.